jing plen kitab umika no itul pa kala no ngobah nyew khat khat saw khat san khat pra du bar pho to sharai ki pa jong me ko trai dau deng sharai jong me ke kan hun jong kanong pateng jong me ka basa marwai khlau hap deng ka doleng ni ba sai so ai bekin bam kin sa habashan bat gilen kum ha kapor men barem kum ha kisngi men ba philame nari ijem ngan pen i haki ki e ki ba phla wei blei ba kum mami uba map ya ka jing ba man bat uba yai laj ya ki jing le palan na ka benta jong ki badang sa jong kanong pateng jong bat ya ka jing bitar jong junam namar ba usngob ha ka jing isin ai on sa isin ai biang yengi on sa yo apo kejat iki ba man jongi men salen shop ya baro ki pop jongi shadu ki try ka duriao men pen i ka jing e be ne hau jacob maria ka jing snai hau abraham kumba melas mai ki pa ta men juni nadu men barem ka ktien jong try kasam ba prapusan ai ngin yo i ko try ya ka jing snai jong me ko try melker khu yala kari ban melawan lambiang i koi di ujakom mela ma be jing boman ki pa jong me ban mela tap no ki pop jong ki baro mela pen kiar lot yela ka jing dom mela pen phai din no yela ka jing bitar shla ai nyin yo i ko trai ka jing is nai jong me to pen phai biang ye ni ablai no pen em jong ni to pen kot no e ka jing khnyom jong me persha e ni ato men bitar e ni junom ato ka jing bitar jong me ka ne pateng la pateng ai ngin yo i ko trai ka jing is ai jong me hato menom pen thamai shu e ka jing em jong ni bagi pa jong me kin dop chat kmen hami ai ngin yo i ko trai ka jing is ai jong me but to ai ngi ka jing pen em jong me ai ngin yo i ko trai ka jing is ai jong me ke jing pule na gospel ba khoi kat kum Matthews kalnong bakhan ar gar khat sau phun rio do basan pho kat bau jisu dan kren ki pai ba hakmi ke kemi begin men para jung ukili ya yang habar ke yin ki pha ya thu bagi kwa ban kren bat wei ni ki pai ba ole thu ya ka kemi bat ki hermen ki para jung me ki don habar bat ki kwa ban kren bat me Henry la jubab yu tau briu bale thu ya manu ka kemi jonga pan manu ki men ki para jonga tin dau la kner ya la ka ti she ki sanran jongu ong kini kilom ka kemi jonga bat ki men ki para jonga jar bale ya kamon jongu pa jonga ubah beneng ulong upara bat ka para bat ka kemi jonga ka gospel jong try